Sachisin pat nga ai ku blai I ya pi baro ki baju sengap baca skor ya kaktin ga jong blai ka bagi jawan ra ya pi na kapor so kapor. Te menta ha ka ne kapor nga karpat ya pi papin sengap ya ka ne ka jingi kai ha du ka bakut khnang ba pin la ban sngo thu ya ka ka bakaktin blai ka kwa ba pan sha ya pi. Ka benta ka banga kwa ban kren nap deng jong pi ka long shaphang haka ngin ai ngu ya ublay kane gade ka benta ka bangakwa banwan ra shapi to ngini pej bat nga na ka ktin ka jong ublay ka yo thu ingi na ka shithi upol ka banengkong Thessaloni lenong ka basan de khot ka bakhat pra ka ktin ka jong blay ka ongkum ne ha ka baro to phin ai ka jingu namar ka neken ka long ka mon ublay ha u Christ Jesus kane kade kada khot na ka tin ga jong blai but ha kane kada khot na ka tin ga jong blai ki don lai tli gi jingmut ki ba kong san ha kane ka tin ga jong blai ka baneng kong ni pej na ka por ka ba ong kum ne ha ka ba ro to pin ai ka jingu ha kane kada khot ngi yo I ba blai shem la ong hangi bangin ai ngu tang haba ka jing im jongi ka ba kalong ka ba pha Henry uong haki baro kabamot ngis ngotu ya ka ne ka we ka long ha ba yo ya ka jing pha ka mot ha ka jing im ka jongi ngi ai ngo namar ka jingkar khu ba ka jing le pha utrai but tang kata Henry what ha bangi mat ka jing ru to ai ngo namar ba ublay shem la ino yangi what ha padeng ka jing ki bangi la mat ha ka jing im jongi kane kade ka benta ka babun sin ha ka jing im ka jonga jong phi ngi ju klet ya kane ka we man ka por ngi ju kan mau ya ka ban ai ngu yo blai ha ba blai kur khui ngi ya ka bam ka di ha ba blai kur khui ngi ya ka tre ka khata ha ba blai le phai ka jing im jongi bat ngi ai ngu yo blai ba blai ai ngi ka ying ka bathamai ngi ai ngu yo blai bangi yo ya ka kali ngi ai ngu yo blai ha bangi yo ya ka kup ka sem ka jongi ngi ai ngu yo blai bangi yo ka sop tip thamai hande teng teng ngi ju klet bat bun sin ngi ju klet ya ka na we ka long ba bangi mat ka jing ngi klet ya ka ban ai ngu yo blai hande ka ka bangi le ngi stang pan ban ban le jingai no blai ngi stang pan ban ban le thut yo blai ngi sop ban ban ai jing kali show blai hande to kan mau ba ka tin ka jong blai ka ong haki baro to ai ngu yau blai nga kwa ban pen kan mau ya pi kum ka jing ai jing mot agada ka pot ba padeng ka jing to ngin ai ngu yau blai baleng ai ngu ka tau ko long namar ba blai shem la ino ingi wara padeng ka ta jing wara padeng hap deng ka ta jing shem ka jing im jongi ka bangi so thu dan lat chu sha bat ngi so thu bangi la kut lat ka jing im jongi bat ki briu kila pej yangi da kumway ba ki briu kila ino ingi marway henry ngilan kapan ai ngo yo blay ba kum kata kopor o blay udan hasenda jongi o blay udang ripen im ya pi hadu kana gelip mat o blay dapan sa ya pi hadu kana kopor pa pi sngap ya kana ka tin ga jong o blay wada pde ga jing henry udang ripen im ya pi udang ai ga jing ba pin bam udang pli kalat inti jong pi to pin ai ngo yo blay ba blay cham ino ya pi hapdeng ka jing ka pi man ka jingu lane kata ka jing ai ngu kampen kelai kata ka jing Henry ka pen kelai ka do nut jongi ya ka ban penyar ya ki khmat jongi ban yo ya ka jing phau blai wat ha ka por ka badum tam ha ka jing im jongi kata ka dei ka jing ai ngu ada ngi ai ngu yo blai wat ap deng kata ka jing dum ha ka jing im jongi ka jing ka o badum ha ka jing im ka jonga jong phi Henry ha kata ka por ngi ai ngu ya blai bat ka pen sngo thu ya ka men sim jongi ban ai ngo ya blai wala pa deng jing dum ka jing im jongi ba blai cham la ino ula daran kat lem hai ka jing im ka jonga bat jong phi kane ka dei ka bangi dei ban sngo thu kum ki bangai bat kum kita ki ba la ngai bala pedang yo Jesu bangin ai ngo yu ha ki paro la ka long ma pha ne ka sngo si ndeng ai ngo yo blai ba blai cham la ino yangi wala pa deng ka jing sngo si ba ka jing ka jing im ka jonga bat jong pi shushu parlok pa ka baar ka ong namar ka ne ken ka long ka mon ublay kata ka benta ka baar ka jingu kam de kata ka jing kuwa ka jongi hi ban ai ngo yo blay kam de ka jing kwa jongi
Henry kadai kata ka e ka ba ublei u kwa engi kum ki khon jong u ban sngongu ya ka jing le pha ka jong u ban sngongu ya ka jing yai ne pa ka jing don kat jong u ha ka jing em ka jong a ba jong pi ka ni ka dei ba ublei u kwa engi bangin sngongu ya u kum ba le se kum ka duk sa kum ba pa u sngo pha ha ba khon jong u ong kho blei pa ha ba u yo e na u pa ka balong ha ka ba kan jado upa bakan jado ai kalau ngajing pam la ne kano ka tiar hau khon ba ko to khon ong kho blei pa ba ka ne ka pen ya ka no jong pa ban dan ya ka ta ka jing so i yo khon ba nang ban ai ngo ban ong kho blei ba ban sngo ngo yo pa ba thit ya ka ta ka jing non kam jong kum juru blei u sngo pha ba ngi ai ka jing ngo shau namar ka jing pha ka ba la kar khu yangi bat kata ka jing ai ne ka ba um shem la ino yangi wat hap deng ka jing ka jing kap de gajing kajing ai ngu jongi kapan i bangi shani au bat om tang ha kijing kerku henry what hap de gajing jongi kata ka dei ka papan i ngi ya kata kajing long bait ka jongi ba kajing sngongu jongi yau blei habaro ki kajing im ka jonga ba jong pi bat ka benta ka balai ka bangin pait na ka por kalong ha u Christ Jesus ngimla ban ai ngu da ka bor la de kalau ngapa ban ai ngu da ka bor la de henry hau Jesus Christ ngi yo ka bor ban yo i ya ka jing phau blei wat haba ka jing im jongi ka kata ka de ko wei teng ngap de ka jing le ka jing im ka jonga jong phi ngi so si sha ban ai ngu pa de ka jing ka jing shem jing im jongi henry ka pen lai ngi pat de hau Jesus Christ namaru Jesus Christ pada yap naga benta jonga ba jong pi la sha chipun ke jing ji chitom naga benta jonga jong pi ban map yang ba ya pi ban pelong yang ya pi ke khon ke jong blai bat kum ta bangi ken mau ya ke jing pha ke jong Jesus Christ pada bangi ken mau ya ke jing i ke jong u habat habangi ken mau ya kata ke bola le pha na benta ke jing im ke jonga ba jong pi bat kata ke bola ino wa di ka khat beneng ka khat kajing long blai la ino ban wan kumu briu ban sha chitom ban syayap kalau kini pernah nak benta jong pi, bat kum tahi ya bagi ken mau, bat pej segading fana, kapen la ingiru, ya kaban aingu yo play, wadap den kajing kajing im kajong apa jong pi. Nak tak tahu ngi i bau jisu hiru, ulai syak sibun kajing kajing im jong u, kat bau donan kepertai. Namar kata ka pop kabangila le ulai yap, bat usah sitom na benta jong apa jong pi. Nak tak tahu ni i bau jisu le syak sitom ule syak yap nomar balai bau i ya ke jing job ka ban wan hadin kata ke jing ka bau umat wan ban long kum ubreu ban syak yap ban syak pan sitom ben nomar balai i ba ka jing job ka ba krau ka ban mi hadin jong kata ke jing ka bau unsya bar kum juru ka jing im jong jong pi wadap de ka jing ka bang ingat tongin yai syak scam tongin yai ne tongin yai syak bat tongin pai ki khmat sya utrai bat tongin duai sya ublei bat tongin ai ngu ya ublei namar ka jing job ka ban ap hadin jong kata ka jing bang imat kan long ya ka ban kerku bat pen laj ingi nak sipun ke jing im ka jong apa jong pi na kata ka dau ka jing ngu kam de ka jing sngo Henry ka day ka jing jit ka jong nga pa jong pi kam day bangi sngo ban ong bangi sngo ban ai ngu Henry ka day ka ta ka jing jit ka bangi jit khanang ban ai ngu yo blay ka day ka ta ka jing penya ri ki khmat ka jing ngai ka jongi ban yo i ba u blay u dan ha paro ki benta ka jing im ka jongi watla ki baro ki kala na kata ka daw para lak ba i tungin ai ngu ya ublay habaro ki ka jing im ka jong nga pa jong pi ka mon ka jong blay ka long bangin ai ngu ya u pa to blay kor khu ya pi lang ba ka jing kai balang kon pa to ngan duai na ka benta jong pi na ka por atraji su blay ba ko dor nga wana khmat jong me ban duai nam ta ki na ki paralok ki baju ngap ya na ka ting jong me par kham tam hang na ka khlit mat to ai ki ka jing start ka jing phang trai to ai ki ka bor ba ki ken mau ka jing i ka jong me mela ai la ka jing im traji su mela ai mela syak shitam nam ta jonga bat jongi traji su ba kodor bari wei ba yo sngo ya ka ktin ko jong me to ai ba ken mau ya ka jing pha ka pasbun ko jong me ba bangin nang ban ai ngu ya be try wara ban ka jing try ngi nam klet ban sngo ngu ya me namar me yai ne me senshar bat me dar kat bat ngi bat me pelaj bat me ai bor ngi ban job ya kita ka jing try to kur khu wei ba skap syak skol ktin ko jong me na banga duai ngapa na kerteng ko jong chi su ma Nazaret
amen pat amen blay kor ku ya pi